ba u Deputy Chief Minister u la khot, u la wer ïa ka Voice of the People Party ba kan ym pynlut por ha kine ki jingïakhih, hynrei ban ïa wan ban ïa snoh kti bad ka sorkar ha ki kam pynroi. Okay, paidbah, nga kwah ba phi phin shai, nga kwah ba phi phin sngewthuh. Party kam pyrshah ïa ki kam pynroi, ngi kwah, ngi kwah ïa ki kam pynroi. Hynrei ngim kwah ba ki kam pynroi kin long tang ki jingpynthame paidbah. O phi ba ki pynbna ïa ki surok ïa ba thymmai kumno ba kin pynkloi. Hynrei mynta ngin ïakren nangno ka sorkar jylla ka ïoh pisa. Nangno ka sorkar jylla ka ïoh pisa. Lada tang ban maramat ïa ka jingkieng dam ki shim da ka ram tang 18 klur kim don pisa. Nangno kin wanrah ïa kata ka roi ka par ko ki paidbah. Ngim dei ban klet ba kine kiba ki pyrshang ban pyni ïa phi ki roi ki par kiba itynnad kiba khring ïa ki khmat jong ki, jong u paidbah. Kynmaw, ka dei tang da ka ram. Ka dei tang da ka ram. Haba u paidbah u shim ram u hap don ïa u guarantor. Mano ban long guarantor? Mano ban bah khlieh ïa ka ram kaba nga shim? Lymda nga ïoh ïa u nongtrei sorkar, ka bank kam ai ram. Phi mut suk ban shu ïoh ram kata ka sorkar jylla Meghalaya kat kaba don shim lut da ka ram. Kaba tieng ka long, ïoh ngi kylla long ma ngi ka jylla kita ki nongbah khlieh khlem da tip ba ngi dei ki nongbah khlieh. Ngi hap ban wad mano ba bah khlieh. Ngi kwah ba ka sorkar jylla Meghalaya ka dei ban ïathuh ïa kawei pa kawei ka skim ka kam pynroi nangno ka ïoh pisa. Lada ka shim ram nangno, lada ka dei na ka World Bank, lada ka dei na ka ADB, lada ka dei na nangno, dei ban ïathuh paidbah ba ngin tip mano ba bah khlieh ïa kata ka ram. Lada ka dei ka sorkar India ba ngin tip kumno ka sorkar India ka shu bah khlieh beit. Balei ka bah khlieh? Namar ka tip ha Meghalaya don uranium. Te phim lah shuh ban siew, ngin tih ïa u uranium ha kata ka por. Phin sa ong ïa ngi VPP ïa da. Dei ne ym dei paidbah? Ngin long ki paidbah kiba stad, wat kmen to ho haba ngi ïohi ïa kita ki jingpynbieit ïa ka roi ka par. Ngi dei ban tip nangno ka sorkar ka ïoh pisa ba tang ban maramot ïa ka jingkieng dam ki hap shim da ka ram tang 18 klur, phim don pisa, phi wan khot ïa ngi ba ngin ïa pynleit jingmut ïa ka roi ka par. Nalor kata, mano ba pyntrei ïa kita ki surok lane ki roi ki par, tang ki briew jong ki kiba don ha ka sorkar ar ngut lai ngut. Pynkynram ïa ngi u paidbah. Ngim kwah ïa kaba kum kata ka roi ka par. Dei ne ym dei ne? Shai, ka man ym buh jingeh lane ngin ym bynda ïa ki nongdien mandien ka jong ngi ko ki paidbah. Right. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ka thma jong ngi ka bamsap ka long balei? Namar ngi kwah ba lada ngi la jop ïa ka thma ïa ka bamsap, ngin lah ban pynkhlaiñ ïa ka pla tyngka jong ka sorkar. Bad ynda ka pla tyngka jong ka sorkar ka la khlaiñ, ngin kyntiew ïa ki kam pynroi ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi kwah kum ki paidbah.